Ka long ka jingsngewsih kaba khraw na ka bynta ki palat spah ngut ki paid nongrep jong ka shnong Shangbangla, Ri Bhoi District, kiba la hap ban mad ïa ka apot sepsngi hadien ba ki la shah ktah ha ka jingwan hiar thma ki khñiang khylla kiba la pynduh pynjulor ïa ki jingthung kum ki sla tyrpad kiba ki la rep shitom da ki snem ki snem. Kiba bun na ki nongrep kiba la mad ïa kane ka jingduhnong kaba khraw hadien ba kitei ki khñiang khylla ki la bam pynjulor lut ïa ki sla tyrpad kiba la sdang ban seisoh bad ban sdang ruh ban long ban leit die sha ïew sha hat. Bun na ki paid nongrep jong ka shnong Shangbangla ki dei kiba im jakpoh lyngba ka rep ka riang, khamtam na ka rep sohtrun bad ruh na ka rep ïa u sla tyrpad. Kine ki khñiang khylla kiba long kum ki kynja thapbalieh ki wan ban dem ha ki dieng sla tyrpad bad ban kha pylleng, bad hadien ba kine ki pylleng ki la san bad kylla ñianglong, ki sa sdang pat ban bam pynjulor ïa ki sla tyrpad bad haduh ba kin da san bha bad kylla thapbalieh, kin sa her pat sha kiwei kiwei ki jaka. Na ka liang ka Farmer Social Development Society jong ka shnong Shangbangla, ha ka jingïalam da u President u Bah Viceroy Lyngdoh Mawnai kum u President, ha ka jingïadon lang ruh u Bah Elfriend Star Umlong, u Secretary shnong ka Shangbangla, lem bad u Bah Bison Nongshli, uba dei uwei na ki nongrep ba la shah ktah ha kane ka jinghiar thma kitei ki khñiang, ki la leit ban jurip ïa ki katto katne tylli ki jaka rep kiba la shah ktah ha kane ka jinghiar thma jong kine ki khñiang khylla. Kane ka jingjia ka la jia naduh ki ar snem mynshuwa, ha kaba ki paid nongrep ki la hap ban mad ïa kane ka apot sepsngi. Hynrei na ka liang ki nongrep, wat la ki la dep pyntip sha ki bor ba dei peit, hynrei ha kito ki snem kim shym la lah ban ïoh ïa kino kino ki lad jingïarap. Hynrei dei hadien ba ka sorkar ka la pynbna ïa u sla tyrpad kum uwei na ki mar rep, kumta na ka liang kane ka society kaba peit ïa ka eh ka shon jong ki paid nongrep ka la pynpaw ïa kane ka jingjia kaba la pynjot pynjulor ïa ki sla tyrpad. Kumta na ka liang ka society ka la kyrpad ïa ka bor sorkar jong ka jylla bad ruh ïa ka tnat ba dei peit ba kan phah jurip ïa kine ki khñiang bad ruh ban pynïoh ïa ki lad jingïarap kum ka bai luksan sha kito ki nongrep kiba la shah ktah ha kane ka jinghiar thma jong kitei ki khñiang khylla. Mynshuwa te phi, kane ka jaka rep jong ngi, une u lum uba pynmih jingmyntoi bha ïa ki nongrep, ïa ki nongkamai kajih nangne. Sla tyrpad nangne ngi ïoh da ki phew kali. Nangta ruh u sohtrun da ki phew kali ha ka shisngi ki ïa kit ki rah supply sha Assam. Nangta u synñiam ka jingmyntoi nangne ngi ïoh shibun bha. Ki paidbah ne ki nongrep nangne na poh shnong kim donkam ban leit bylla shawei, ngi dang khot bylla ïa kiwei pat ha kane ka shnong jong ngi. Pynban mynta ngi hap ban leit bylla shawei namar ba ka jingpynjot, ka jingpynduh jong kine ki mrad khlaw ha kajuh rukom kine ki khñiang kiba bun jait kiba la wan ban pynjot ïa ka rep ka riang jong ngi. Ngi la kylla duk ha ka jaka ba ngin ïoh bam ka buh ban ïoh ka jingkyrshan kaba biang ïa ki khun ki kti. Hynrei mynta ka la long ka jingeh kaba khraw na ka bynta jong ngi kum ki nongrep bad ki nongshong shnong ha kane ka jaka. Une u khñiang ba wan ban pynjot pynduh, ba bam ïa kine ki jingthung jingtep, khamtam ïa une u sla tyrpad uba ai kamai ïa ngi, uba ai pisa ïa ngi, uba ngi lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ba ngin ïoh bam ïoh sah. Hynrei une u khñiang u wan u kha nyngkong da ka thapbalieh ka kha ha ki sla. Na ki sla pat, ynda ka la long khñiang u bam ïa kine ki sla baroh, bad hadien ba u la bam ïa kine ki sla, u sa hiar bad u sa kylla ñianglong. Ynda u la kylla ñianglong pat u shong ha kine ki khap, ha kine ki khap dieng, khap thliew ei ei, u kylla ñianglong hangto. Hadien nangta pat u sa kylla thabalieh biang pat, u sa her pat sha kiwei kiwei ki jaka. Ha kata ka rukom u pynjot pynduh. Te na ka liang jong ngi kum ki nongrep ngi kyrpad jur ïa ka sorkar lane ïa ka department kaba dei ban peit da kano kano ka lad kaba ngi lah ban ïada. Ngi la pyrshang na ka liang jong ngi kum ki nongrep ban ïa leh shitom kumno ban pynduh jait ïa une lane ban pynduna ïa u. Hynrei ym don lad. Ngi la pyrshang da kaba ngi kiew hajrong u dieng, ngi pynkhih, ngi khynñiun u hap. Bad hadien ba u la hap kumta ngi la khar ngi pynïap. Wat la katta ngi leh ruh ngim lah namar ba bun ki dieng, bun une u jait khñiang, te namar kata ngi shem jingeh. Na ka liang jong ngi kum ki nongrep ngi kyrpad lada ka sorkar lane ka department ba peit ha ka rep ka riang kan thaw lad lem da kano ka lad ba lah ban ai jingïada ïa ngi khnang ba un ym pynduh ïa ka rep ka riang jong ngi bad ka kamai kajih jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad jur ïa ka sorkar, ïa kiba dei ban peit ïa ka rep ka riang, ki ban ïarap lem ïa ngi khnang ba ngi ngin ïoh ïa ka jingmyntoi ha ka liang jong ngi kum ki nongrep. Ngi kyrpad eh ïa phi bad ngi da sngewnguh ïa ka jingïarap jong phi. Na ka liang jong nga nga kyrpad tang ïa kita hapdeng jong kane ka kam. To, ngi na ka liang jong ka seng nongrep, ngi buh ka jingkyrpad kumba ki nongrep ki ud na ka por sha ka por haba ïadei bad ka jingshah pynjulor jong kine ki khñiang. Te ngi buh ruh ka jingkyrpad ïa ka sorkar kumba ka sorkar mynta ka la ithuh ïa u sla tyrpad ba u dei u mar rep ba kan ïarap haba ïadei kine ki jingshah pynjulor jong kine ki khñiang ïa une u sla tyrpad. Te kumjuh ruh hooid na ka liang jong ka seng ka la leit ïakynduh ïa i officer ba dei jong ka horticulture, ngi la ïakren haba ïadei bad kane. Te bad kumjuh ruh ngi la ïoh ban kem, ngi la lap ba kine ki khñiang ki kylla na u ñianglong bad sha thapbalieh. Te ngi la ïoh hi ban buh, ka seng ka la ïoh ban buh ïa kine ki khñiang bad kumjuh ruh ïa kine ki khñiang kumba na ka liang ka office ka kwah mo ba ngin ïoh ïa kine ki khñiang. Te kumta ruh na ka liang ka seng ngi ai ka jingïatrei ryngkat bad na ka liang ka office horticulture ruh kaba la ïatrei ryngkat bad ngi ka seng. Te kumta ruh ngi ai khublei ruh ïa ka office horticulture ïa kaba ki la ïasnoh kti lang haba ïadei bad kane ka jingeh ka jong ngi ki nongrep. Bad kumjuh ruh ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan ïarap ïa ngi ki nongrep haba ïadei ka jingshah pynjulor jong kine ki sla tyrpad. Te tang kine ki ktien, khublei. Peit kine ki ñianglong phi, kine ki la shong hangne hadien ba ki la kylla ñianglong kumne, kin sa kylla thapbalieh pat de, kin sa her, kin sa leit kha pylleng pat sha kiwei pat ki dieng. Kumta ki bam man ka por, ha ka shi snem arsien ki lah ban bam katba dang don ka sla. Kum ka shnong hi ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Namar kumba phi tip hi bad kumba ka long ba ki nongshong shnong jong ngi ba bun hi ki dei ki nongrep. 90% tam ki dei kiba im ha ka rep ka riang, kiba im ban kamai, ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong ki tang da kaba ïoh ïa ka jingmyntoi na ki mar rep. Te hynrei ha kaba kum kata ka jingkhmih lynti jong ki nongshong shnong jong ngi ban ïoh ïa ka kamai kajih lyngba jong ka rep ka riang, ngi sngewsih pat kum ki nongïalam jong ka shnong haba ngi ïoh ïa ka jingud na ki paidbah nongshong shnong ba ki don shibun ki jingshah pynjulor jong ki mar rep ki jong ngi. Ka ki snem kiba la dep ki don bad haduh mynta ruh ka dang don ka jingshah pynjulor jong ki mar rep jong ngi kum u soh Trun, uba ngi tip ba u dei u soh uba kongsan bha jong ka shnong jong ngi. Ka jingwan pynjulor jong ki hati ba wan nangta na ka shiliang jong ka forest, ki wan pynlong ïa ka dei ka jaka kum ka jaka bam ka jong ki. Nangta ki don ruh kiwei ki mrad kum ki niang khlaw, ki wan rung, wan kyntur bad wan pynjot pynjulor ki jingthung jingtep hapoh ïa ka shnong jong ngi. Te nangta shuh shuh nga kwah ban ïathuh ha kane ka por ba ki dei ki khñiang Sla tyrpad kaba ngi tip ha ka kyrteng shnong jong ngi hangne, ngim pat da tip ïa ka scientific name jong ka, hynrei ngi shu ong u khñiang sla tyrpad. Une u bam ïa ki sla jong kine ki la tyrpad, kum ngi i une u dieng, kine ki sla ki sdang ban, ki la lut noh mynta namar ba ki la shah bam noh ha une u khñiang. Bad une u khñiang kumba la batai lyngkot mynne da ki iwei na ki nongïalam jong ka seng nongrep hapoh Shang Bangla, u ong ba u dei u khñiang, u dei uba ngim lah ban tip nangno u wan, hynrei ynda la poi hangne pat u roi da kaba u kylla sha u kynja thapbalieh. Bad une thapbalieh u her bad u wad jaka rieh sha kiwei pat ki dieng la tyrpad. Bad hangne ruh u nang roi nang roi shuh shuh. Te kumta haba dei ba kane na ka liang jong ngi kum ka shnong ruh ngi la pyrshang ban pyntip sha ki bor kiba dei khmih ka rep ka riang, ka office jong ka horticulture, bad ngi sngewkmen ba ki la wan mynta ka shim snem ban wan khmih ban peit ïa une u khñiang uba la pynduh ïa une u jingthung jong ngi. Hynrei ka long ka jingduh mynsiem pat namar ba ha kito ki snem, ha u snem mynshem snem kam shym don ka jingithuh na liang sorkar ïa une u sla tyrpad ba u dei u mar rep. Te mynta pat kumba ngi tip ba hapoh ka jingtrei shitom jong ka sorkar mynta la ithuh ïa une u sla tyrpad ba u dei uwei na ki mar rep. Te kumta, kum ka shnong ngi sngew ban buh ka jingkyrpad ïa ka department hi baroh kawei ba kan sngewbha ban thaw kyllak lynti ba kumno ban ïada ba kine ki khñiang tyrpad kin ym roi bad kin ym long kum ka khlam ka ban pynduh ïa kine ki sla tyrpad kiba don hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Bad kumjuh ha kajuh ka por nga sngew ban buh ïa ka appeal ïa u minister ba dei shaphang ka rep ka riang ban sngewbha ïa ka ban thaw lad thaw lynti lem na ka liang ka department jong i ba in ai kano kano ka lad lynti, kano kano ka lad jingïarap ïa ki nongrep jong ngi hapoh Shang Bangla. Te kumjuh ruh nga kwah ban buh ka jingkyrpad ïa ki nongmihkhmat jong ngi ban sngewbha ban phai lem ka khmat jong ki na ka bynta ban wan ban jngoh ban peit bad ban thaw kano kano ka lad ka jingïarap da kaba ïatreilang ryngkat ryngkat bad ka bor shnong kumjuh ruh bad ka department. Te tang kine ki ktien khyndiat.